Barok shikata kari Amerika ka jupat ya kanam kum kari ka babun ki Khristan nangta but sa kari Brazil hendrai kat kum ka kot kubor ka balayo jingtip kum ka London Telegraph kala report bakat kum ka jingya thu jong ka professor ka nong hikai sociology ha Purdue University ka badai ru ka expert jong ka subject religion ha China kala thu baha usnam 8,000 lai pheu ka ri China kan dei ka ri ka babun tam ki Khristan ha pyrthei baro ka we ki Khristan ha ri China ki buat ya ujisu kam dai setia ka kam ka ba ki subut teneng na ki risep ngi kumba layai keno da ki briu ki ba isi Khristan Henry ki Khristan ha ri China ki tip bat ki sngu thu shai ba banlong Khristan ha ri jongki ki hab ban siu ya gador ka barem kum ha ka basya pendu ya ki kam sorkar bat kiteb bagi hab bandu wat jala ka jong ka jing im kine ki bangeit ha ujisu ki hab ban yaj lengba ki jing sya pen shitom ki ba harukom handai wat la ka taru ka niam Khristan kala nang ki usted hapo ka ri China haba ki Khristan hapo ri China ki kre ban lej jing yeseng ha ki sngi ublei ki lej rengkat bat ka mensiem ka ba khendu namar kim teb lakin dang yo na ban lej pai shalaki jongki yeng jongki dang shen ka sarkar China nakadaw ka jing ki step palat ka niam Khristan kumta ki labatha ya ki nong lej jing seng bakin apply lengba ki online form na ka banta ban yo jing bit ban lej jing seng kunthop ki jing seng ha ki yeng jongki breu ne ki jing seng ha ki yeng mane wat lada jia balab ya ki balai jing seng klem da yo jing bit kin sa sya pen sitom da ka bat teng hendrai ki ne ki jing sya te kim pendu mensem setia ya ki nong China ban wat ya ujisu pen ban kalanang ketek shushu ya ki breu jong kene keri ban wat ya une ublei uba shisha ya uba ka sarkar ka shepting yo babun ki breu kin ngai hau ngalayo ban sakhi dalaki jong ki khman ya garu kam mane blei jong ki nong China haga ba ki lech sha ki jing yeseng daga men siem ka ba shit hem bad haba ki duwai ngau kumba ka kenro ru kan tua ki dei ki para bangei ki bat trang bha ban pule ya ka Bible bat ru ban yo hikai naka banta jong ki Khristan ha China ha ki jing yeseng man ka sngi ublei ki shong ha ki jing yeseng hadu shipau bat khatwai kan ta ban yo ya kalat ban yo jing hikai naka tien ke jong ublei tongin duwai karpang naka banta kene keri ba ublei unthe ya ke revival kaban laj luat ya ki breu ha ga jing shakri blei jongki ngindu wai ru naga benta u president keri China ba un sngu tho bakla ya ki Khristan bad ru ba ublei un kata ya uru kumju khnang ba ki breu kin yo bad mane laj luat ya ublei ha ga ne keri